Kini hari ke All India Radio Shillong ke khubor dan pulia di Mary Nongganti Walang. Kimat kibakongsan juga khubor mentakastem. Kesorkar India kan sedangnya ke program bansam new pesan na kasispa kidawai tika banyada na ke COVID-19 syabaro ki jelabat Union Territories nadu mentakasni. I hukum ke District Magistrate East Khasi Hills District ban pengklang bahai ki kenduan trekam ha ke District Barok away banyada na ke jingsa priang jong ke COVID-19. Bat mentakasni ke di kasni rakhi ya ke International Yoga Day ke banyo. Hashwa punya sengau ya ke kubur ke babnya sengau hawan syashkor shwa ya ke ni ke jing penpena. Kat bakari ke nang penkre ban penklang shishu ya ke jing IA ya ki dawai tika na ke benta ki nong shong shnong ki bala dap khat pras nem kerta sheneng habaro ki jaka bala penbet ya ke sorkar bat kaban sedang nadu menta kesni ke arphuwei tadi ujilio arhajar arphuwei ngiru ikin tu ipi ki nong sngap baro ban amne asting ha ka baya dai lade bat iki weiru na ka klam COVID-19 na marba ka ni ka jingpang kadang long ka bas ir bha ya ka kot ka khya jungi Semua syongkhop halayen linda ka long ka ba don kam palat ya phi ban mi shabar bat yai buat perking ya kini ki south li ki kendon ki basuk Pongi ki mask ya paji iwei nei wei pan sat ila ki kti bat durkmat man na kapor bat da shimru ya kadawai tika na kabenta gi jing tip ki bakhambnya ki beide ka COVID-19 phila ban phone hakini ki national helpline number not iwei ar lai kendai nyau pra not sau henriu lame hau number iwei not nyau san mendapat hanya sengau ya ke kubur ke babnya Kesorkar India kan sedangnya ke program bansam nyau pusan na ke shispa ya ki dawai tika banyada na ke COVID-19 syabaro ki jela bat Union Territories na duk mentakasni Kani ke jing IA ya ki tika kan long na kabenta baro ki nong shong shong ki bala biang kerta ban yo ya ka bukan thupru ya ki tu ki ba hapdeng kerta khat phra hadu sau snem Kesorkar India kala shim ya kini ke rai da ke jing thmuan pen khlang ya ke jing IT ka ha baro ko wei keri Kamushwa ka Central Drug Lab ka penyo tang sanpho na ka shispa ka dawai tika ban penen kam da Kesorkar India henry mentala kan tiwi ka sya ka nyupusan na ka shispa Ya ketika dawai ke sorkar kan sasam syabaro ki jela bat ki Union Territories ban yo IA syabaro ki nong shong shnong. Kabor beri kimi ke East Khasi Hills District kala shim ya ka rai ban penklang bahai ki kendon trekam ha ka district baro ka wei nadu mentakasni ka arpui tadi ujiliu hadu ba anda peni hukum da kumai pan kanang menyadai ki nong shong shnong na ka jing sapriang jong ka COVID-19. Haka hukum jongka ke District Magistrate East Khasi Hills District ikong isawanda lalu ila pentip bakidang dan shibun hut ki brio ki badang dan yok nyang jingpang mentah kini ke district bala sakhiru baki ba yo positive kidang dan palat shipo na kasispa ikong lalu iong baka curfew haka por minmet kan trekam man lakasngi nadu por nyo baji minmet hadu san baji min step Haka teke hukum bala penmi lakhang ban penlong ki bakun kinu ki jingelang pat ba la ka daya ha ki kam san himasima ka imlang salang niki kam nyam kentrupru ya ki jing khawai poi kha poi man bat ka sports Katanan jong ka koi ka khia ka sorkar India ka pentim baki brio ki ba yo thma yo khnyang jing pang corona hakari India lani ki fresh cases ki ba man lakasni kila don hapo ka shilak ngut menta lakhat lai ngilenter kari kala sakhiru ya baki don tang hapo ka 100,000 tali ki case ki ba thamai ha ka shisngi ka bala sakhi hadien praphu isngi min kasni pelat praphu nyaw hajar ngut ki brio kila lat nyaw khnyang jing pang bad ha ka jo hapor san pra hajar saus pa khat khandai ngun kila yo thamai uknyang jingpang ha kalengkari ka jinyo jingkot jingkinong pang covid ha India kala kieu sha ka khandai phunriu point r nyu na ka shispa nalor kata ki active cases ru kila nang her ha ka ribaro ka we ha ka bagidan tang r point sau na ka shispa ha ba kengkelum na pedeng jong baro ki balangat ha uknyang jingpang corona Hamighalia sa mungkin pang COVID kila klat no min kasni kabalapan kiyo ya kejingyak brio na kaklam hakani kejela syakah news pa prapungut
Katanat ka papet ka koi ka kia ha ka jela ka pentit baki don lais pak handai pho mut ki brio ki bala yo thamai ok nyang jingpang men nin ka sngi bat ki bidang dan yo nyang jingpang men ta ha ka met lani ki active cases kilong 1,000 sunspa praphu nyungut bat ha ka jo ka puar ka jela kala sakhiru ya ka jingyo jingkot jong sunspa saupu armut ki weipat ka bala penkiu ka jingyo jingkot jikinong pang covid ha meghalaya sha ka life khandai hajar khandai spa khat khandai ngut ha East Khasi Hills District kidan Chiajar Sunspa Laimut Kibrio ki berang dan yuk nyang jingpang but New Spa Arpu Prangut ha West Garo Hills District ha Kiwi ki district kidan Murkhindiat ngut kinongpang kaniru khubor kawan shpinak All India Radio Shillong Menteri rang badu kari Narendra Modi unsa ajingkren shikipat ba mentakasngi kabadai kasngi rakhi ek International Yoga Day kabanyo Namar jong ka khlam ya ka program yoga di menta usnem an sa shupan I lingba ki program television batlas dang ya ka nadu ka por handru steng ne ka step haboro ki channel Dudarshan Hakani ka program la busut lang ya ki jingkren na menteri khana ka tanat Ayush Ukiran Rijiju bat ya ka jingpani yoga live da ka kan hon jong ka Moraji Desai National Institute of Yoga Ka Sing Congress ka badan hakaliang persya ka yeng dorbar tauan jong ka Meghalaya kala kentui ka sarkar ba layalam da konrat ki sangma bakan ra ya ka mat ekren bat ka sarkar India ban penti kena ya ka jing ai dawai tika ka babiang bat ka jing pensyai jingmut bat jing pensngau tho kat kum ka sayan kat kum ka jing sngo ni ka monchimen habai ekren biginaw pathai kubor hadin ka jingelang jong ka CLP Unong ilam kaliang persya u Dr. Mukul Sangma uloong baka jingbu por hapadeng ketika ke beningkong bat ke baar ya ke ba kamen shua laong baka day benlong hapadeng hinriu hadu hinyu tayo mentapat lapen gela syaka khatar hadu khat hinriu tayo uong ba amla shu ban sngtu ke ika daw ke ba penlong ya ke sarkar ban penjelan ya ke ni ka por hapadeng ke jing ai tika ke beningkong bat ke baar U Dr. Mukul Sangma ula kentui ke sarkar jela banyak keren pensyai bat ke sarkar India halor ke ni ka mat ke badan kam na ke benta ke jingbet jingbiang jong ka koi ke kia Wat hadin laisngi nadu ka sngi balalap ya ke met jong nong belati dawyong ha krem uli ampat dan menu banwan kam ya ke te ke met yam Tat hadu bapen mi yakni ke khubor ampat yo asatia ya ke jing pensyai ke patikena sakat no por kendang bu ya ke te met bat hakan ko rukom kin pen khu ya ka Hakawi pat kaliang ginong irap kim shim lala banle AA mensingi sajanya krem uli umpleng East Jainty Hills nambar bajur pelat uslap bat kim shim la ban ngam ha ka te ka krem ke badap Ringkat berkeri India baru kawai kejela Assam ru kanya snok tilang ha kejing ai dawai tika ka barat ba nadu mentakasngi. Katana jing kokot ke khia kala bo e ka thong banyo ai tika lai lak ngut e ki briu man lakasngi. Ka sarkar kala penkhre 8,000 shispa tli kin hon hakeleng kejela ban ai tika ya ki briu ki bala palat khat prasnem karta. Kashnong Gunagaw kabahap hapo Baitbari PHC kala long kashnong kabaningkong ha West Garo Hills District ban pendap shispa nakashispa kajing ai dawai tika kabaningkong nakabantay ki rangba ki balakot karta kumbalabu da ka sarkar Menteri rangba ka Meghalaya Konrad ki Sangma ula ai khuble yaro ya kashnong bat ya ki doktor bakilala ban kenjo ya katika thong Ulai thuru ba kiwai ki CHC bat ki PHC ki badan ha kateka district kila le bhashi bun ha ka bede ba jing ai dawai tika COVID-19 Hashwa bangin pinkut ya kani khubor sashi senpan kini kilong kimat ki bakongsan Ka sarkar India kan stang ya ka program ban sam ai nyupsan na kashispa ki dawai tika banyada na ka COVID-19 sha baro ki jila bat Union Territories nadu mentakasngi I hukum ke District Magistrate East Khasi Hills District ban penklan bha ya ki kendon trekam ha ka district barokawai banyada na ka jing saphriang jong ka COVID-19 bat mentakasngi kadi kasngi rakhi ke International Yoga Day ka banyo katu gani ka khubor kala kot bakalawan shiphi na ka All India Radio Shillong sngom haban apan menta se